Kublai pi baro shakatup Khuborjylla ka donbosco media network. Kimat ke bakong san mentaka sngi kilong. Mensiam ki Samla Katolik rang belang haka retreat ba sngi. Ai kerteng shispa shipomut ki Samla banyo jinghikai CUED hanong po. Bat scam ka sorkar ya karai ban pendrit ya kerta rungkam kulit. Ban poi biang por ki pulit tanda jai kejingan ya hasau Iaiong restoran. Tomantang ni pai ki Khubor ki bakamnya. Palat lai spa ngut ki Samla Katolik shinrang bat kenteng jong ka parish rang belang kila yo kejing mensim lengba ka retreat ka ba sngi ha ka arpo bat arpo wei tarik Iaiong balapen ya the Reverend Padar Pendailang Kongklat SDB. Kipang kibayade bat kijing bagi Samla ki akan do ha kini kisngi ki bakan top ya kajing mensim kabor jong kilat pathai Khubor media ban pen kala khongpong ya kijing mut jing perkhat ka shong kha shong man bat ka ba khamshir khai kalong kajing penhap khun ha kini ki sngi la pharia bat ya tai bin pa bin halor kini ki phang bala kedo haneng Reverend Padar Pendailang ulas neng lakra ki Samla bandon bat bu barabor ya ublei kum unong muna bahakli tam ha kajing jongki. Dei tang lengba kabor jong ublei bat kijing yarap jong u baro kijing bakia kendo wat lada kilong kiba bat kiba juat kin sa hin lehin ha kajing jongki. Kajing bat jing bang ban puli testa ya kaktien jong ublei kapentingan ya ki mensim haba kijing bat jing jenjar ki thom ha kajing jongki. Ya ka Eucharis kongo ya ki hukum blei bat kijing hikai ka balang wat jengai na kajing bat jing shania teli ha ublei bat wat tengkai ya la kabor kasap kapong bat ya la kapor banlong kinong yalam bat kinong hikai ya ki para brio. Ha kan ka retreat ki Samla kila tut shaka sakramen jing penyesuk lengba kiso oblei Padar John Karshandi, Padar Paul Kutala, Padar Pendailang bat Padar Jeffrey. Ha ka jing penmenta ya ka mas bakut ki Samla kila shimbenta da ka jing riu blei bat ka jing shongshit mensim. Ha kini ki sngi lapan bu da ki jing duai riu blei ki jing duai penkia jing duai IT ha ka Eucharis bakut bat ha ka jing elekmen karwai ka siau bat ka shat ka kemen kum shipara. Dashisha ki Samla ka parish rang belang kila pendap yala di da ka bor blei ha kini ki sngi ban beteng ya ki jing ya ki jing trei jing kta bat ya ki kam ki jam ban shakri yala ki para briu ha ka jing ya kendo baman ka sngi. Ka education cell jang ka Khasi Student Union North Khasi Hills District ha ka jing ya trelang rengkat bat ka Iaiong Institute. Haka arpo tarik Iaiong kala play ka jing hikai free coaching class na kabanta ki khon Samla ki bapan kre banya khun ya ka Common University Entrance Test CUET na kabanta ki khon Samla ki bala pendep ya ka class 12 bat kum juru ya ki badang up ya ka result class 12. Hakani kasngi lawan ban play da Samla Ferdinand Kharkamni President KSU North Khasi Hills District haka jingdan rengkat lang Samla James Hitler Maupnyang, General Secretary KSU North Khasi Hills District, Samla Banjob Maring, Education Secretary, Kakong Stephanie M. Nongbri, Skill Development Officer, Reverend Precious Timong, Samla San Kupar Singkli, Director Iaiong Institute, Lembat Kiwe. Kajing temu ban penlong ya kate kajing jing hikai shaki Samla kadai namar kate ke exam bala penlong da ke NTA kadai ka badang thamai ya ki babun ki khon Samla bat ki don kam kajing hikai bat kajing beten lenti bakin tip kumno ban pen kre bat ban ya khon ya ke exam CUET. Hakane kajing jing hikai Common University Entrance Test CUET lawan praphongut ki khon Samla ki ban yo jing hikai bat lai phongut kin yo jing hikai lengba ka online. Penklan yang Samla bijungi ha ka jumur jum perkhat nang ka benta bani ko ni ya ka CUET exam ni kerman skam ba kinai ka por ka bokodor ka jumpi ba kani ka jing penbait jungi naglan rusan kalong basiso ni kerman skam bro ye Samla ki bawan ban shimbenta ha ka free coaching jungi bakal lo shisha job
bagi kerman bagi nyala ha jumpi kre yakne exam sai sir na piang sambai ki boro ki Samla pule ki bawan shagne ka jumpi kre yakne ka exam ni kerman skam ba hakisni ba pinyo ya ta ki result no ta ki trans jumpi ba ki apa wan shakma ba I jad mere jungi I pni banyiro milong di babet bagian kita start ada jumlah superkat juga biang ro ada gormet berpan bani compare dan bani compare bani nujor bani kiwi bani jalan real tu nopo bani kari di sebaru ini kerman skam dan jong kene keno pasi menta dan long shisha ka jisa jingkan mau bat kum kini ki programs nagliang juga sengin lang ya tuntulun na kawai por syakwi por pat por kenang ba Pinangla sisu bangai kay kababha nagbabatam tay Samla pledjumi tangini asu kerman to all students whether they are in the city whether they are in the village. Okay, so we are very thankful to Iaiong and KSU for organizing such a coaching for each one of you. I think this is the first time that we are having this in Riboy, and I do hope that it will really help you to do better. Okay, so the teaching will be divided in two sections. I will be taking most of the topics for you. In the class, we will do anything that is general. It can be on logic, reasoning, English, general English. However, if any of you want a specialize in your own specialized field, in your own specialization, be it history, economics, English, education, geography, any of the subjects that you want, then you will need to form a group. Okay, for those of you who are in history, you will form a group of history group, education like education group, and then those kind of classes will be after the general class. You'll be having one general class per day, each batch, and I will take an extra classes for those of you who are willing to take for your own specialization. Is that clear? Okay. What I have learned through all the entrance exam, I've already given my NET exams for my MA, and it's fortunately that I cleared it only in first attempt. So the first thing that you need to do for any competitive exams is you need to have a command over the language. If you do not have a command over the language, you will not even understand what the question asks, and you will end up writing things that are not even in the questions. Okay. So most of the things that you will be doing will be based on reading passage. So your comprehension skills should be good. Reading skills should be good. Okay. So what I urge you is like, don't take this lightly. You go home, start reading, check your grammar properly. Okay. Many of us are very weak in grammar. So we really need to work hard on our grammar. I hope together we can make you successful. Okay. One. Second, this is just a coaching. It will not be like teaching you. You will be having maybe around between 15 to 30 days. I think the exam is scheduled from which day? 15 to 31st of May. Okay. So maybe some of you will be getting on 15, some of you will be getting on 22nd. Okay. So the more late your exams is, the more beneficial it will be for you. You will have more days to attend the classes. Okay. So it will. Let's take a time frame of around 15 days. That is what you have, and we have a huge syllabus to complete because most of the questions will come from C. Kajingle jangka sorkar MDA hapo kajingalam jangka seng NPP. Kala penlengo bat penlenga yaki babun ki Samla wat kampulet ka Jylla da ka ba penret ya kerta thepkam. Na kaliang ki Samla hapo kajingalam jangka Samla barilang pengro. Haka arpu tarik Iaiong kila let banya kundu yu secretary and personal joko home department uba CVD dingdo ban pan jing syai halor ka jing pendret reta ka sorkar haka bayade berkerta thepkam pulit jengki Samla badru katkum ka jing pelat advertisement jengki halor ketika post katkum ka notification bala pelat dangshan. Habakran syakilat pathai Khubor hadin ke jingya kundu ya uba CVD dingdo. Nakaliang kita ki Samla kila penpau ke jing kendet bat jing lengo ya ka jubab jong uba dingdo uba laong. Kakam kadang long under process. Bat nakaliang ke home department kamla shu ban le AA.
Bentuk yang secretary dia kumbangi pan hi mani ki samla ngi pan ya ka kori jandam bat ni pan ya ka jing pen bet ka age limit nomor ba ki samla babun jong state in yo ban apply kini pan ru ya kata ka notification bagi ong ba kaladan ka notification na ka personal department ni pan ka copy nama kalami advertisement hau injo tarik deka notification jing sisala di ban mi shwa kata reki ong ba dang dai under process. So ngi kendet kepala namar ba kiong it is not out yet. I guess you guys heard it day. Kiong ba it's not out yet. So ka jing keli ka dai ba kumno ka notification is not out yet. It's under process. Tang ba ka kam ka advertisement ka application ka dang yan. Ye ngi dap yang sisian ki jing keli hi tang ba ngin try siya kamadro pan ay siya ki jing tho siya ka sarkar namar ba kanya ka jubak ti ka response na ka sarkar ngim sutho kumbangi ong bangi smohi kanya ka sarkar baki persya ya ka jing kiyo jogi samna ti dakim ay hi ka kore jandam ti ngin sutho bang ki dei siya ken kata de ka jingle jong ka sarkar ti nakalyang jongi marsin yo i ya ka advertisement mira le ka balahi ban penmi ya ka jing penbai dari ka syong pad hakim menta kalau baladan kata ka font ka bahep ha baka notification kam don dia kam badan dia kata ka dia ka belingo kan bamdan cimbakla dia kata dia ki beliau dan ben tak daw hingi dan kuri jandam dia tak daw hingi ong ba it's okay dia ngi dan kam tang kata ka jimban ben henry ba kim tre ban pembet dia iwan ban ong ten ba kumno pin kala hakak dalam ka notification dia ngi pan hi mentan ka notification henry ba ki kata hi ka main dia henry ki ong ba it's under process kumakakan ni i sa prestun ru ni ong ba ki suspend choya ka application day na kadaw ka bangyo permission na ka election commission tade hadu ipren modu code of conduct ina do khatsan match kila la ti ban shim lupa shi banai shwa bale kim shim long ya kat kum ka organize ti ka sarkar ru kum la ban shu long phila de phishna ka ro te kum no ken pin break ya ka ro long law makers samne se kum no ken de law breakers te ka ta bang sa tho te kuta hingi tengi expect bakan wan shwa ka notification te bam don te ta hingin hap ay biang haka writing min hap pet biang ngimpat sini trayang ni man ba dikna kibun ka pos SI khandian kin ka berthai du kam ta kin hap apply ti hai ro ti unta ti kat yo hi ka corrigen dam ni long hi ban samiat mo man kini ki samla ni che mangingin let che dam yo ya ka corrigen dam ti kamot aku di kan ti kata hi ka jing patret biang ki ya ka sarkar pakin penino ya ka corrigen dam ni kwa tangi kata hi la bandai tangi kani ka one time ru nama dang sudah hit ka covid dang sudah hit the at least kidi man suthu kan the government should not act like it's against us there it should be for us kan la ongki samla ba do it for us the belai but can keep it the ya kata ka jing subat yang am nang ngai ai tambah ki la mislead palat ya ki samla na pas dang la ya lang baklahi na pas dang tambangim ko banong bangi dei persya sarkar ni ko pat baka sarkar kam persya than ken ki samla ru tang katahi notification lu ki long badang dei under process kita kili unta ken bakum no ki permit shwa ka manim yo tak ya solution samla solution pat hadin dei katahi Kaya kung ba pwede pa na ay pwede ba yun? Bosco yung iyong ba hinom ay graduate ay di apply ay taki kita na bring jengi ki ba pas graduate makna kita di pemla man kot ma kata ka sai di iyong butai hi bangin hap apply tang ka sai tingi ong ya i ba mo kita di kun samla ki ba kilada bi graduate tang ba man apply ka sai kalau ba than ki nomor ba kisutu i ka kun Khubor joki ông ba về cái cái relaxation pan dari hari ông ba kila mana apply long da kadu ka kam kadu kata kada itu yang ini lah try kita Hadian ke jingmi ke jingjia ya huri hura hatem yau maulong ha restoran sau ayom ha kamiet arpau trek u Iaiong hajar arpau sau kabalami ke thmak tien ha pedeng kinong trek jong kane ka restoran bat kinong wan bam ki badon kumba lai ne sau ngun Habaya kran berutrai jong kane ka restaurant uba shan borlang sotun ha ka arpu tarek u Iaiong ulaong baka jingjia ha ka te ka met kam la dei than ka jingya pher jat benriu henrei ka dei ka jingjia ka baret ha ka ba ki don ki breu na ka jat benriu Punjabi ki ba wan bam ha ka te ka met bat kila shong kham slam
Namarba kalade ke pormit, kinong tray kim ban se ban kerpat eki ban pendap kloy, ia ka jingya bam namar kalade ke por ban khang dukan. Hendrai markumta kita ki brieu kila pen ban mi bat kila kentat ban siu artat ia ka bai bam. Kinong tray jong ka neka restaurant kim ban se ban pentip sya ki bor pulit. Habalawan ki pulit latem mardor ia ka jingya pher jingmut bat ka jingya nia kala thanda jai. Bat ikini ki brieu ki pulit kilaya lamno satanan. Jika hura kapa day kata kacing ya persya cat penriu na kacing istri cat penriu handai kam day kata handai ke kapa nak kalian kecongi hadian nang tu ki napa kini ki Punjabi kita nang tu ndai ke kumbalai ngot songot ki wan ban Iaiong ya bam jadi atau apa kadukan kecongi apa kabar teh hadian nang tu akapor sipo beci sipo tam tu ngi tengila day ke porkhang dengan kalian kecongi ngila kita ki kena kecongi gila bano yaki hadian balabe iki tena kalian kecong iki kem pedang ya kata te hadian nang tandai kalong ba dah pedang kecing dom bangi be cubor iki tena kalian kecong kini kapoe sakta kebanang bangi msiu ya ka bai bam kecong kiro te hadian makaya kem tra ban siu tena kalian kecong iki lasang ban ya nia tena kalian ki itu ki kena kecong iki lasipun ada pulit te hadian melapun kilawan ki pulit te kilapan mi ya ki sabar hadian melami sabar tena kalian ki itu ki kena congi berkumcuru na kalian congi la syara na supportanan hadian melara satanat tena kalian congi ro kila penbet ya ta kecembakla te hadian nonton de kalong ba na kalian congi ngisa na mentau nu kena ubatrai bani te kemudian kalian cong ki pulir ki kan pelacu antai hadu bandale ngana bahasa ngada we pat u brio nang to balai bu yo usi yang mentaka banyada ya ka cingem gucung jadi untuk kalau ba ditang tahi andai kamdade atau kecengja ka ba ha do rata andai ke Shillong no tang gedap ni kamto ndalaya bu ata kam kadan ni kecengya mi kumne andai banong kan mi atu rata ta kamdade ya tang tahi abai de pat bagani jian kadan non mano bilang te nakaliang kecong inde long ngi tengem tep so namar hadian ba marsen mi itu kecengya kaca tengi la aku mengalong lada pun pulut telawan dan kalian congki kena ru saban let siapa tanan siapa konten mende nak kalian ka cong itu ki kena berkhain tak kamu kelakang suara kedukan ya hadian belakang kedukan telara tengi tengem tupsu kai ka baca hadian cong tandai tengin ong kenhun rong ngem tupsu namar kapor mit teplatip hi badan sabar ru pun balabu sudah ngem tupsu badi manorukan te handai long kacing cian nangi ta kamdade ya banong kata kacing ya dak cing syo apa cong kedukan kamdi sepo dukan handai kadi sabarkan Kan jujah tem ni yang kum kan ya jujah. ha kacing sisa kanian de ka long apa dukan cungi ta kadi kesin banumpang ka baca handai sakawi ke caka dengan ong kumno babun hiten kadon mi te hayo ta kacing ya syo kacing ya dak ta kadon handai ka kamdolong apat banong hadu banda mi kumni kan long barat kan Pwede pat ba tu jing jaan ladan na dukan yang pidai kadang ke jing ya tu ba kiam ba kami sata kan hon na thami mulong mungkin wan lagi lepo sa pawon ato ka jing sya na te na kalian congi teng tipsu mo na mar kawi ge long na kalian cong haru hadian nang tu teng hadian bala adap khang kadukan te na kalian cong pi kena ke lapo po thanat ngirung ngisulai betang po thanat ngkemi ro su sene ja rom te hadian tong su sem na tang tu kena tre ngi lepo na yu sieng te kemudian tipsu ga ga baca pat hadian cong kadukan Bat da kitu ki Khubor nglapoy siya kapakun, tarhado bangin daya siyambiang kublay sibon.